Oi, Khnum. Oi. Te jan dep wala si. Katno ngut? Ïa san ngut ruh ngut. Ani ta ka khlei prek pa jima. Bom. Mo ïa no kai. Nga mo ïa yung ni gi pa sai kai. Chong niang nang yang. Hai. Ane. Dep wala wadan. Poi mo ïa no kai phi ong. Nang mo ïa yung. Ane poi la sdang slem ngai na ka kam Khnum. Ane la. En la la be slem naduh 2009 sa sdang. Ta poi bot ar bia phi try bia. Wan u kon men. Mun ïa trei lum ngang archi hong. Ta ka nau sa trei ka nau. Dei Khnum haba poi phi leh bad ka dara leh nai, phi leh bad ki saw bad ki decoration ne. Ka num hong sha ka long mynta wei namar ba ïa chu la chim ma ïa kam chakri paidbah de. Da shna pandal, da shna dara, kumno kumut ba ki en hong ki myndonkam, da nan ïathoh ki donkam bad ka ong pynleh style. Ki decoration ki jaka shong mynïathoh. Da nan ha shen ba la shna dara man de ka light ha pynbiang lum hong. Namar ba hap ïa pynleh bad ka light baroh ma ji ma chai. Sa kawei wa da nan ka sound system baroh chi leh. Sound system de re ba chi leh ta da ka sound system ong. Chi leh re ta ka sound system ong da dih chna ïa kine pandal. Wat da en ki mynkhut leh sound system ïa ong dih ha ki ong ïa seng ha kino kino ki jaka wa chi chai leh ngut. Te de ta. Ta ki dara ïathoh te bad ki dara ïathoh te bun ki bru ki khut bad saw. La ki bad decoration. Lada ki dara ïap bru de tat ka dara ka light nan ka wan lum ta wan ïa. Ka chibu nan kine ki dara ïap bru kan om. Mar kitu ki long kyrkieh kyrkieh. Te na kitu ruh phi dih ne. De en men phone man, nu kon men ki la ïa phone, la ïa dih ba. Mar la chakri paidbah ma hiong. Chibu nan ki dara ïap bru kan om ki lar ha ki katno ki dor mo ne ki en hala hala ki dara kan om. En hala hala namar ka chong ïa ki trai ne ki kwah katno, ki kwah katno. Ki dara ïap bru de ki bubon de ki chait lar beit tad ha ki bon are dara ïap bru de bubon de tad lar ha ki 20, 20 tam hong. Ta de ka bu nga chait lap en teng teng nga chok kan namar de dia chim pisa ki trai chung hong. Ta plus ka nan ki saw kan om chu da tad ïa ki saw beit. Ni da tad sound system de. Te kita wa ka chong beit hong kwah. Namar hap kloi sa. Poi kwah ïa ïa ka leh mnu leh mnu hong. La lam. Ta chibu nan ki dara ïathoh kan om ki lar katno trai mo ki dor. Dara ïathoh kan om ka chong beit trai. En ki men mai duk, men mai kyrduh, men mai chuh lad rai mo la ong no. Ki da ïathoh lem ti en sa bu tad 30,000 ra. En bu 50 baroh ki lar. Ai men mai chuh mai kot man ka chong kwah ki trai, en men mai chuh mai kot nan ki kwah ban leh bha leh bha lem ti de. Nan hano tlang bu la dep nan en men pha chna chi men chilak tam chilak 50 ruh ka lar ne da dara. Mar na dong ha dong ki tiar jingdonkam hong. Nangta ka decoration ka sa bu ka saw ka ïa ka en bu lar kata baroh. Chibu nan dara ïap bru ki lar khein ki dor pdeng beit kan om ni nong kyndong hano ki lar. Nong kyndong de bubon de ha ki 20. 20 tam. 20 tam. Hapoh ïa 25 kum to in ki chait ïa lar hong. Kan u lar tad 20 thik baroh. De leh ta. Ta de kumno ma bu kumno de. Ka man da ïa plait ïa barta sngam mo. Ma li re masa ïa tu lem de da en ki men ïa kwah ki men ïa ïa wa. Da ïa ki wat sa ong. Ri nga pat ïoh kan ri marjan marpam kane lem pat da en ri ta ka kam ba haduh man da chna dara mo. Dei mo. Ïa en kam en jam ri sa kat pan be duna la bon ki kam ki jam ha chnong ha thaw. Ri ki en ki ong ïa seng ki ong ïa mo. Hana chi. Ki chait leh be da ong ïa seng baroh kane ki presteri ki pandal presteri baroh ti ki da ai man chi leh. Kata snem wa ki ar la i man ong bu ma sa ïa pynleh ong. Oh, cha mun wei ha Nongspung nga ji de de tu en men pha. De ki men ïa leh ha ti ra. Ïa seng tu ra. Ta kan um ma bu kumta man. Hai lar lot ha kane ka welcome kan um. Ane ka ong sñiaw to met ne ka welcome cha de kan um. Ane da ong phoi lem ta wat nga baroh nga en sang ta ka ong to met ne. Chan ha. Sa dih peit ïaleh bor no kan um kheiñ ani cha te. La kan jah sak beit sa. Ka dei kata. Ki dang en no kan um ïaleh bor. Dang nga bro nga sngi kynjah wei. Long o ka dang en kan um. Ha Mawkyrton ka dang en kawei ka team heh. Team rit am, um team heh am. Team heh, lai lak no sinan ki ong dei yn sa seng no ha Mawkyrton. Ani kata dei kumno da lam song jaw ka man na dei. Man la. Nga bana dei ki ong dei yn sa seng ta ka ong ïaleh bor ha Mawkyrton. Te kin seng noh team lai lak namar mynnin ki dang shu dep kane ka ong ïalehkai. Kawei wa sngi bang Mawkyrton namar ka madan ka stai. Ka madan ka dei kata ka madan ba la ai bulei sa Mawkyrton. Natural beit. He. Ka dei madan ba la ai bulei, ka phlang ka ïa ka dei ba la ai bulei bad sngi bang bha. Ta kaba ar pat de ka jaka ñiew sngi bang wei nangta sa kawei wa ka ong pynïaid nti ki pynïaid lum bad ka dorbar chnong best bha. Bad haduh ka sport club ruh kumno mane nga ji ki kit khia nang ki ball boy. Ani biang, biang la seng team heh de. Kawei bu mai sngewtynnat ka long ba ki ilar bha ki player mynne lehkai namar ki sngi bang ïa madan. Teng teng wat ki player Negro ruh ki ilar te. Kan da kawei snem na Mawkyrton u Eugenson ruh u ïalehkai. Wat u Eugenson ne u ïalehkai. Te ki hano snem kata baroh nang shu dep ka nong ïalehkai bu ki ei lar ki player ai lek ai lek. Te leh nang dih ñi player ai lek ta leh nang dih ñi ha ki stadium heh ban ne. Sa dei ka madan, ka madan phlang, ka madan bu la ai bulei nan kong sngi bang ïalehkai. Ka long ha u bnai ïa ka nom. Ki ong leh yn sa pynlong noh kata September ta. Slem warat. Ka lap kynjah re ka nom ka dama. Ka bla bha ka la namar ba chu dih ñi ong. Ong ïaleh bor de ka nom mar ka sport ka buni kong sang ka dei ka. Che. Football wan ka nom ma. Ta ne ka dei ka football wan. Ñi warat. Ka bu ar ka dei ka ïa ka nom ma chep ka la lak fishing lang lem na ne ha paidbah. Ka long, ka long ta ne fishing wei ar, wei ar la. Ka football de. Football de baroh. Ïa football en bi warat men ong bu jibang re ne. Ka football ka dei kata ka dawai, ka football ka dei kata ka jingïasuk wat ïa ka jingïabishni jingpynhun wat ïa ka thma baroh. Nang teng teng ka lah ban lam baroh ha ka ong ïabishni baroh. En hala hala. Haduh ki tymmen ki kro ki koh baroh ani ka nom ki da chitynnat ong lehkai. Pon ïa ong leh bor de. Ai batai noh kynit kano ka lain World Cup kan om ani ka jing nga da sngap nga ha la jong kan om ani ka jingduhnong ka bukhraw ka nang star player ni kan om. Ka dei kan om kata. Nga chait tami te kyntien ne hadien nong kano ka World Cup nga tami te kyntien bu ki ong. Katba chi nang wad ïa ka ksiar mo. Chi nang bon kam ban wad ïa ka ksiar chi duh noh ïa Mulnai. Mar Mulnai u en re ne ha u en lum re ka ksiar la ban en halur ka dom kumta ter ter la ka ksiar ka en hapoh te chi toi te dom ban prang teng teng chi duh noh ita chi Mulnai. Nga mut ong kumno. Lyngba kano ka World Cup kata, nu World Cup 2026 ka dei ka World Cup pher ka pher. Chi mundur poi na. Manu manu long 32 ta ki ri. Hynrei kata la pynlong 48 ta ki ri ban pdiang. Bad la pynlong ha ki lai ta ki ri. Ka dei ka bu phylla bad ka bu kham heh, ka bu kham pher bha. Kano ka World Cup kata, ka dei ka World Cup kaba la ban ong noh. Ki ri ki bu tlot bor, ki ba chi bna re manu manu chi khlaiñ bor. Bad ki ri ki bu khlaiñ bor nan ka Germany, ka Brazil, Uruguay, ki ba la bna bha mynshuwa, ki ba la jop champion teng, ki la rano re ki rem noh na kloi. Kata ka dei ka jingphylla jong ka World Cup ta. Te ïa ka jop ïa ka rem baroh chi la ñi chi la ji u paidbah u la bichar. Hynrei ka i ka bu sngewtynnat tam kaba nga lap ka long kumno ïa. Phi ji ji re ha kano ka pyrthei ba en la ki jong ki jong ki jait ktien. La ka jong ka jong kata ka rukom im ong ki bru. La ka jong ka jong ka rukom kren. La ka jong ka jong ka rukom ïasngewthuh ong mut baroh. Teng teng ka ri na mynta ka ri baroh ki ïakhun, ka chnong na mynta ka chnong. Hynrei nga lap ba kita ki jingïapher jong ka pyrthei baroh kawei na ka bynta ka 90 minit ka ong ïaleh bor. Ki en kata ka jingïatylli ne. Baroh da la dei kata ka minit ban ïaleh bor noh ka mut ba ki ïa ap bad ki ñi ne jati ong ïaleh bor. En rat ka ong phylla nan ka ong ïaleh bor ne. Dei dei re. Ka dei la ngan ong. Te hynrei ka i kaba nga lap ka long ba lyngba kano ka World Cup ki ri kiba khlaiñ bor, ki player kiba pawnam ki khlem noh. Bad ki player kiba shuwa jire mano mano ki paw kano ka World Cup kata. Nuksa noh ki an ki ri ki bu shuwa bna re mano mano. Ki shu rung World Cup. jingkan, jingithuh ïa ki player ha TV. Hong nuksa noh nan tu kuor ong ka Cabo Verde. Mano shisha ngi kan ïa tu shisha bna mano. Oh, bna re mano. Ha kita ki social media, ha kita ki khubor. Long da ka ong en ka World Cup. Chiji ta. De de re. Bad nan ïa ka ri nan ki ri ki bubon ba chikan re. Re ha ong en ka World Cup chikan. Chi bna nam. Te kano ka ong i leh bor kata snem. Buli nga sa ong ba katba chi dang wad ïa ka ksiar chi duh noh ïa kita ki molonai. Ka long no ne. Bon ba ki en la ki jong jong ki tim bu ïa chah. Nga nga ïa chah ïa kawei ka tim, nga nga ïa chah ïa kawei ka tim, utu wei ïa chah ïa kawei ka tim, phoi ïa chah ïa kawei ka tim. To. Ha kata ka jingïapher ka i ka jingïapher ka long ba hapdeng ka jingïachah ong chi teng teng ïa u player uba chi la bna nam chi jisih noh. Ïa u player uba namar ba u ïakynduh pyrshah ar ka tim ba nga ïachah chi jisih noh. Chi jibang rat chi kwah ba un rem noh. Te nan kata nuksa nan ki katto katne ngut ki player ki men la khraw bha ki men pynwandur ïa ka ong i leh bor ha kano ka por bad kano ka ïa ka juk ong chi kata. Ki bon bha. Nuksa nan bon ba nan chu Mo Salah. Chu wa jire mano mano ki dei ki player bu trim. Kevin De Bruyne nangta u Manuel Neuer mo. Nangta u Son jong ka South Korea. Neymar mo. Nangta Van Dijk jong ka Netherlands. Kano ka dei ka snem kaba khadduh ban ïalehkai jong kine ki khlur kiba pawnam kiba pynwandur ïa ka leh bor. Nangta u Neymar, u Messi, u Ronaldo. Te mynta da ka jingend jong kine ki arngut ki khlur ba pawnam nan u Messi, Ronaldo ka pynlong ïa ka pyrthei baroh kawei ban kylla jisih noh ïa ki bru ïa kiti ki tim ki men ïaleh pyrshah ar kiti ki tim bad kumjuh ruh lada ki pynrem ki nang jisih bad kumta ter ter. Hynrei ka i kaba nga mut ban ong kum uwei na ki riewieid football nga lap ba ka jingrem noh bad ka jingkut noh kane ka World Cup jong kiti ki katto katne ki khlur lehkai ba pawnam ka dei ka jingduh noh ïa kita ki molonai. Phi lah ban beiñ kata ïa u Messi, ba u Messi u leh rei u pynjop rei mynnin World Cup, u Messi kumta ter ter ki en ki men ong ba u Messi ruh u leh tuh, leh tuh, u Messi u leh tuh rei. Ka lah ban long ba ka FIFA kata ka ba ki ong ka en kata ka ong ïachah chiliang kata ka ong noh mynsiem ha Messi ïa kata to haba ka la long kumta ma da dem. Hynrei ka i kaba nga pyrkhat ka long ba da la shong thait u Messi chi jirat ïa kati ka magic ka jadu kaba ïaleh bor u Messi hapoh madan. Jirat hok. Jirat. Lada phai ha u khlur ba pawnam ba kham shyrkhei lei lei Ronaldo hong. Cristiano Ronaldo. Ïa u ju nan wan da ka longyung kaba duk u dei u men la mut ban pynhap noh ban pynïap hynrei da ka jingisynei jong ki nurse ki doktor ki ai ka ong hikai ïa ka kamai bad la kha na pyrthei bad u dei u bru ba pawnam syndon ha ka jingïalehkai football bad u dei men mai thep bon tam ki kor hong ha pyrthei. Bad ïa ju phi lah ban chismej, phi lah ban ong ba u leh rei, phi lah ban ong ba u khlaiñ, phi lah ban ong ba kumta ter ter. Hynrei ha ka ong ïaleh bor, ha ka ong ïakhun hapoh madan, en beit sa ka ong sikhong, ka ong sngi hun mynsiem rei hong. Tangba wat la katta ruh u dei bru ba, uba sngewtynnat bha. Nga da ngi ïa ki video ong Ronaldo. Bad namar kata ka jingrem noh Ronaldo phi da jisih ma kano kano kano. Ynda la rem Ronaldo. Jirat ha World Cup ka long ka jingduhnong kaba khraw bha. Ngi duh noh ïa uta u molonai ne. Te de rei. Kaba mut ba katba ngi nang jisih, ka mut ba ngi nang wad ïa ka ksiar. Hynrei chi duh noh ïa u molonai. Te nga mut ong ba kano ka World Cup ka dei ka World Cup ha kano ka spah snem ong chi kaba ngi sngi sarong ba chi ji kino ki khlur ïalehkai bad chi rem noh. Te na kata ka daw nga ong ba ka jingkut jong kane ka World Cup ka ai shisha ïa kata ka jingbym lah shuh ban klet ïa ka jingchitynnat jong kane ka ong ïaleh bor. Te ïa kata ka jop ka rem chi dep chi wala. Ka ong jop ong rem bad ka ong rah ïa ka kop chi ji wala. En warat kumno ban ong hynrei lah ban ong noh ki shait ong ki riewstad ki ong ba kata ka tim kaba lehkai bha kata hi ka dei ban jop. Dei dei rei. Dei ka tim lehkai bha rei te ki da en ma kane ki player man trim haba u lehkai bha rei man te. Ka hap mat ïa ong rem ong. Rei ta. Te haduh ban lar lut kata ka saw snem de chi ïoh rat nan kata. Te wat la kata ruh nga lap ba ka football hi phi ji ba baroh ka pyrthei ki en ka jingbichni ki jingpynhuiñ. Hynrei kaba kut hi ka long beit ka football ka wanrah ïa kata ka dur ka dar jong ka jingïeit bad ka jingïatylli. Ka dei ter kata. Ta dei ka dum hai ka biang lah ma. Biang lah.